Kani kalong ga jing shisha, bagata kalong, ba kakali. Kadon laka jong ka jong. Kumha ka pormen shwa kadon kakali ka bayat. Daga diesel kadon kakali ka bayat. Daga petrol. Hoy minta gimi ki electric vehicles kadon kali ka bayat. Daga cylinder kadon ka bayat. Daga CNG kumta ter. But si sin bala thaw ya kakali bakan yat da katu ka jat yung pdiang da katu ka jat bor kamla ate ban yat da ka waipat lada ka de ka kali petrol hap the bi da ka petrol lada ka kali diesel hap the bi da ka diesel lada ka de ka CNG hap the bi da ka CNG mla ban kle ni mla ban ong shipang an the da ka tu shipang an the da ka tu ban lada ka long kum ta am lada kita ki briew ki le ta da ka kali ka jonki ka mot be ben pen snew ya ka ta ka kali kata ka de ka jing shisha bat ka jing shisha ka long kum taru ba yo briew la thaw naga bentau blei. Bat yo briew la thaw. Ba un pdiang bai tang ya kata ka banau blei. Bon pdiang ya ktien ka jung bon pdiang ya kata ye ke bo blei ai. Ba kata kan dei bai ka bhatam naga bentau briew lat naga ta ka gm jo tau briew la dau pdiang no nau baman la dau pdiang no naga jingdom pdiang no na ngi bor jang jing syukur baro jong syaitanam utau briew kum bagi engine petrol la da the da diesel gan sneo kalong kum juru thek ya tau briew la da ushim no nagane ke jong perthei la ne kum eat no igane ke jong perthei la ne upen ko ngo no ila de naga jong ne ke perthei bagata ga ke jing sha la da no briew ko ngo igane ke ktien ke jong blei katahi kalapenti kana bo briew unjat un sneo but kan do a long bu engine kan du no lada ka le kum tal ne ka long kum tal lada tau ba the ka de ka kali petrol the da ka diesel ne kali diesel the da petrol kata kali kan sneu ka long bi kum ju yau tau breu ya ga ba lada u khle no aka ki bamdei ki jong u blei ha ka gm ke jong u wanga sungu tenat ban perkhat ke thin ke jong blei ba u breu u dei tang man shuka ngo ba ban pdiang ne ke jong u blei ba ga babel ka kren sha ya ka ta ba abang ngapuli ne ke thin ke jong blei naga kitab Samuel mau kene ke kitab ke benengkong ju Samuel ke nong ke ba khatsan kene ke khat ke ba arfuar ya ke bangila jupuli na ke por ke tin ju blai ke ong u Samuel te lo ong u trai u sngo bhama ha ke jing ai ngo thang ba de ke jing knya komba ha ke ba ko ngo ya ke tin u trai ha khmi ke ba ko ngo ke khamba ba ne ke jing knya bat ke ba shashkor ban ya ke khlen ki lang somo namar ke jingle ket kalong kat kapop ke jingle bertong hi wa ke jing mutlop kalong kat kum ke jing mani blai tha ber ki terap namar ba mela kentat ya ke tin u try ma uru un kentat ya me na ka balong sim kani ke dei ka jing shisha kan ma ne ka wei bu try u la thong ngi bo ngin long ke ta ki sim ki ling do ke jang u ha ba gi pet ya ke ne ka kentien hang ni ngi ba uni ru sim u baneng kong jang ki Israel ba utau ru sol But hadin ba ula kentat no ya ka ktien ke jong blei. U klem pdiang shu ya ka ktien ke jong blei. Ula pdiang no ya ka ktien jong ki briew. Ka babel ke thu ingi hang ni ke khat arsa kong ti usol lo ang Samuel ngala le pop na mar ngala palat ik hukum try ba ka ktien jong me haba ngala shep tieng ki pat ba bat ngala ko ngo ya ki ktien jong ki. Shep tieng yu pat ba bat u ko ngo no ya ka ktien jong ki. Ka babel ke thu ingi hang ni bo blei ong ya u Saul lengba u Samuel banile letma berki Amalek ban dala poi hang ta ban penyap lut ya ki mrat ki mreng baro ya ki breu baro bat ya ka bam dei shum pensa ya ka weiru ka jingim re anda ha bo Saul poi banile letma berki Amalek te ki sipai ki jong ki ong nai penyap lut ya baro no us im agak u bo un im berkum juru ya kita ki langbrot ne kita ki jingri ki basngat ban yaki ban yalam yaki sha wan ra no yaki sha shnong jongki mde bikin ya bamdo ila de mde bikin ain ke jingknya naga mentau blei kata ga de ka jingkren jong upat ba namar u sngo benut lane u sngo le no ban peniap yaki tiki besngat jong blei ngin peniap kai ngin ra da kini mde naga menta jongi ke de nam ta jong blei banda kila le shisha kumta ki wan ra sha Israel yaki taki langbrot bat kumta kata kala pensungsi U Blei maru blei abu pa ban penyap lut ha penyap lut ba kata ka de jing shisha lada ngio snow ya ka tien ke jong blei U Blei ong kum ni bang ihap ban penyap lut ya ka pop baro kanom de ban im ka weiru ka pop ka gm ke jongi kam de ban im ka weiru kata ken ka bang iong
ba kamda lele na kwa ban ang ifika lele bait ladas dang nagabarit utray sngo bahaban pensa dang kaway galang berat ro na kwa ban ang ifika ni kasngi utray kwa ban pensa ga jim jungi wat dang kaway kapop gabarit ro tading ta utray ukren hang ni yaw sol lang ba Samuel ong ka jing ka ungu kala khamba ban ya ka jing knya ba ka jing shashkor ya ka ktien ka jong blai ban ya ka jing igita ki klen ki lang somo markini ki wanra ya ka ki jing knya ba itu ki lang somo ki besngai ban ai jing knya shu blai ublai ong amdan kam ya kata ngakwa ya ka jing ka ungu ngakwa ya ka jing shashkor ngakwa ba fin pdiang ya ktien ka jonga mdai ya no ndai usol ula pdiang no ya kita ki pat ba ya ka ktien jo pat ba baru siap tiang ki pat ba ngakwa ba nong fi ni ka sngi menta lada pidang siap tiang ki pat ba lada pidang siap tiang ki briew ka bamut pila khle ya kata ka bamdei ka gm ka jong fi ba kani kan pen sneu ka gm ka jong fi but lada pisngap ki ka ktien jong ki ka bamut hi pila ya khle ya kata ka bamdei ka gm ka jong fi kumba ka engine petrol ka khle daga diesel la khle daga petrol kan sneu ka gm ka jong fi ru ka long kumta phimla ban ya khle lang ka jong blai bat jong ki briew tading ta kani ka sngi kwa abon ngi fi bo trai wong ka jingle ket ka jingle persha ka jong fi ka long ka pop ka jingle bertong lala fi le persha U Blei ka long tek kum pile le bertong pi le bertong na fi le chunong le bertong bo trai we si inong le bertong ka babel ngi i ba kinong le bertong ki upload ha ka por ka jong Elijah pen upload Elijah do saus pasan po barok kin le lot bat kinong le bertong ka ktin jubelai usol ru le chunong le bertong hadin kata nong le bertong ka badan ha endor ba U Blei udah pendus na ni u naga jinglong sim bat kum tang kwa abang fi ka ni ka sngi ka bamenta lada pidei jong Blei ka bot pia ban pdiang be ye jong Blei bala thau khnang ye piru naga benta U Blei bat naga benta jong uhi ba babel ka kran ni ka tam dei mga shuong mga handre ka babel ka ong na call cycle no man kong ka kat san ubolong ka dur Blei wam la yo I wala khan kong naga jing thau baro naba hau la thau ye ge baro hagi beneng bar ki khindau ki ke baro ki bala ban yu I ke ki bam la yu I khet la ne gi hima la ne gi jingsen char la ne gi bor la ne gi ke la thau da u bat ya u la thau da u bat ya u ka bamut la thau da u bat ya u la thau da U Blei na ka banta jong u hi kamut ta gi jing thau U Blei thau dei ma u bla thau bar gi taru na ka banta jong u tading ta yangi la thau do Blei but yangi ru kalong na ka banta jong u kam dei na ka banta jong ka tading ta kani ka sngi kwa ban ong fi kum ba U Blei u hi ka yangi lam ba kani ka ktien ngim dei ban ya khle lang bat kani ka perthai lani ban pensa ya ka pop lani ka bakum no ka gm jungi ka ban pen khoi U Blei ong pen yap lut baro ka bamut ngi ban pen yap lut baro ngim dei ban pensa khardong i baret ro ka gm ka jungi lada ka don kum kata fi sngo tho phim dei ban kemen ka ta ka pop rei pi ha ban snow si ya ka ta ka pop pi ban duai ro ba U Blei when I bought it people eat no ka ta ka pop lada fi dang sha te sha kom ka bor jingdum ha ka bor soitan ha ka bor boman kata ka ba khndiat jong fi kala ban pendu ya fi ya ka beneng kala ban pendu ifi ka jinglong sim kala ban pendu ifi ka jim bom jikut deng ta fi ban sngo tho lada don ka pop ka barit na ki barit tam ro ka jim ki jong fi pi ha ban pen khoi no ya ka ta baro ba U Blei ka khu ya fi ba ngai ba ile persya U Blei na long marka long ka pop ki jingle bertong bat kata ka jing le mutlap le ne ka jingle bom sutnyo U Blei ka long ka pop ki jing mane Blei thau ta ka da fi ban mde ban ile persya U Blei fi ban ko ngu U Blei fi ban shashkor U vin pdiang ye ka jong bat ya ka ba ka ktin ka jong Blei ka ongum ta bangim long ban le mutlap ngi hap ban pdiang ba ya ka ba Ukraine ngimla ban le kumbam yo sngo ne ban akshake ne ban shule biet ban le ba kumbam tip hadin fila tip biha ban pdiang ka ta wat ong ba an le yo akwa ban fi yo pido ka beneng namar ka jingle mutlap ka long kat ka pop ka jing mani Blei thau bat ki terap ngakwa ban fi ka jing menek sot ki terap ki sot tadeng ta kwa ban fi ka jing mani Blei thau trau I si ya ka jing mani Blei thau I si ya ka jing menek sot padeng ta kwa ban fi la da fi bo ya ka ba khndiat haga jim ga jong pi ka dei ga jing manik so ga da ga jim mane Blei thau pi bo ye tai pop ikla Blei thau ga jim ga jong pi bat kata hi kan pendu benang ye fi kan pendu ya fi ya ga jim bom jikot bat phim ya dei te ban mani Blei thau ne phim ya dei da lei ru ya ga ba phin le mutlop la ne phin mani ya ga dik so
Dalelur pinum yadei banile persya U Blei nama la thaw yo fi ban ko ngu yo trai la thaw yo fi ban sha skor ga tien ga jong la thaw yo fi bafin pendan buram U Blei ba tien U Blei ga kren chai kata iwe Samuel ga nom ar khot ga balai pho utaw ba pendan buram yanga ngan pendan buram ken yo ba kita ki ben yo ben yanga kum ta ken on yo ben kaliang yaki kata ka di ka tien ga jong Blei da den ta pendan buram U Blei ya kai ka bo ong ya kai ka bo kwa le ya kata ya kai ka ba ang not pendap ya kata letting ong ka tien U Blei ar koren nong ba san khot ka ba kendai ong to letting ban penso ba U Blei letting ban penso ba da ka ba kongo da ka ba pdiang ya jong Blei ya ka tien ga jong o bat ya ka ba ga dei ga jong o kai ba pim dei ban bo ka no ka pop ga jing ga jong fi pen khoi ler baro ka ba gum kita namar utrai sngo ba ba fin bo ka weiru ba ka ta ka weiru ka pop kan ha ga jing ga jong fi henrei ba ban penyap no baro Bagi try and gerkui fi ni ka por ka menta pi osngo ni ka tien nga kwa ban duai rut na ka menta jong fi. Try ni ka por nga duai balada ka no ka pop gedang sa haga jim jini ki kon ki jing mlen ki basneo ne ka ki jing long ki jing le ki basneo kini ki dang don ko try ndai shibon na tang khandiat makanaro nga duai ba kita baro kin lek no baro kin khot no baro kin do kin dam no ban long ko bala pen yap no asna ni ki baro bagim dai shu ban haga jim ga jong phi bagay fin ka long bi tang ka tin ga jong blai ga ban po jong phi tang ka tin ga jong blai kin fin shashkor tang ka tin jong blai fin ban le ba tang ka tin ga jong blai kin fin so ba mangada duai nga ka khu pi ka tang ga jong jisu Hallelujah. Kano no ka jing mani blai thaw kan let no. Kano no ka jing mani ya ka kisut kan let no. Kano ka ta ka jing le persya ka jing le mutlak barok kan let no. But naru man ta ka ski skor jeng fi kan long ki bi sngo ka ktien. Ka ban sim jo fi kan pdiang ya ka ktien kan pdiang ru yo man sim ba khot. Ba ka jim jo fi kan long ka ba khot ko bo trao long ba khot. Ba kom ba pau long ba janai kom ta fin long u ba janai kom ba pau ba beneng long ba janai kom ta pin long kan gi ba janai nga duai nga ker khu pi na mo jisu la janwan nga duai nga ker khu pi pin long gi briew la pen kre eladi ya ke jingwan ga jong trai ba fin mi le kai shiladi ba fin ichu ene ka perthai fin mi ichu ta wat gi we pa fin ichu ga ba kum kita fin ichu try da ga download da ga men sim da ga jingmut da ga bor baro lat nanta mdan daga wepat nga duai nga ker khu fi ha ga gerteng u jisu amen bar amen amen tran ker khu fi ha nga say shamela shai ga sngi ga jing ga bakoi ga jing ka balong bi tang da ga ban taw tra tran ker khu fi ka blai shibon amen